Khublei ïa phi baroh ko hynmen ko para. Nga dei Father Paul Olfendo Lyngkhot, SDB. La kha ïa nga ha Mawlai Phutmuri, Madan Heh, Shillong. Bad mynta nga sah ha Don Bosco Provincial House, Matthias Institute, Mawlai Mawsiar. Thik mynta ka sngi, 3 taïew, naduh ka 28 tarik u bnai April 2021, bad mynta ka sngi 19 u bnai Jymmang 2021. 3 taïew thik kaba ma nga nga ïoh ïa kane ka jingpang, ka pneumonia, ryngkat bad ka jingïoh ïa une u khñiang jingpang COVID-19. Nga kwah ban ai lai tylli ki mat ha kane ka jingkwah ban ai nga ha phi ko hynmen ko para, ngan sam lem. Nyngkong kane ka jingsngewnguh, kaba ar ka jingpang kaba ma nga nga ïoh, bad kaba lai ka khubor kaba ma nga nga kwah ban ai phi ko hynmen ko para. Nga ainguh shisha ïa U Blei Trai Kynrad, Nongbuh Nongthaw, Nongpynlong Nongpynman, uba la ri uba la sumar ïa nga naduh kata ka sngi kaba ma nga nga tip ba nga ïoh ïa kane ka jingpang. Ba kumjuh ruh ha kaba kane ka jingpang ka la long kaba shyrkhei haduh katta. Hynrei U Blei da ka jingïeit ka jong u u la don ryngkat bad nga, u la sumar sukher ïa nga, u la pyntin lynti ïa nga, ba kyrpang ïa u la ai nga ka bor kaba kyrpang ban ïaleh, ban ïakhun ïa une u khñiang jingpang haduh ba ma nga ngan ïoh biang ïa ka jingkoit jingkhiah. Ainguh ïa ka kmie bneng ruh kaba la ïasaid lem na ka bynta jong nga, ïa u Don Bosco Bakhuid, ïa ki riewkhuid jong ka ïing ka sem Salesian, ïa u John Paul Baar Bakhuid bad u Paulus Bakhuid ruh ba dei u nongda jong nga. Kane ka jingai khublei shisha ïa U Blei Trai Kynrad. Bad man ka sngi nga rah ïa ka jingmut jingpyrkhat jingïa ka don jong nga sha u, ba dei tang ma u sha uba lah ba ïai, uba kit ba bah, uba tip lut ïa ka jinglong ka jong nga, ka jingim jong nga naduh kaba sdang haduh kaba mynta. Bad nga nguh nga dem kynrang kyrpang ruh ïa phi ko hynmen ko para ba ïeit, kiba la dem khrup ha khmat U Blei Trai Kynrad ha ka jingduwai ïa u Rosary, jingduwai jingisynei jingblei, kyrpang eh ha ka jingmane ka sakramen bakhuid tam ka duwan, ba kyrpang khamtam shuh shuh ïa ka Eukharist bakhuid kaba ma phi phi la tyrwa na ka bynta jong nga. Ai khublei ïa Archbishop Victor Lyngdoh, ïa ka Diocese, Archdiocese Shillong baroh kawei, ïa ka Diocese Nongstoiñ, Jowai, ïa ki Lyngdoh, ïa ki riewniam kynthei bad shynrang. Ba kyrpang shuh shuh ïa u Pa jong U Blei, kiba la duwai shisha na ka bynta jong nga ha kito ki sngi, kiba la ïaleh shisha ban kyrpad ïa U Blei Trai Kynrad ba u ai nga ka jingkoit, bad shisha u la sngap ïa ka jingduwai ka jong phi. Te khublei shibun eh. Ai khublei ruh ïa ka seng Salesian hi baroh kawei, ïa ki phadar, ki brother, ïa ki novice, ïa ki aspirant, ïa ka Apostolic Boys, kumjuh ruh ïa baroh hi kiba la duwai na ka bynta jong nga, khamtam ki khun jong Don Bosco la duwai na ka bynta jong nga ha kato ka sngi. Ai khublei kyrpang ruh ïa ka ïing ka sem Salesian, ïa ki sister baroh, ngam lah ban jer kyrteng shisha, ïa ki novice, ïa ki postulants, ïa ki aspirants, ïa ki candidate jong ki baroh, ki ma ki ruh ki la dem khrup ha khmat U Blei Trai Kynrad miet la ba sngi ban duwai na ka bynta jong nga. Te shisha khublei shibun ïa phi baroh ki riewniam kiba don hajan bad ha jngai, ki la duwai na ka bynta jong nga. Nga kyrpad, nga ai khublei kyrpang ruh ïa ka ïing ka sem jong nga, ïa ki hynmen jong nga, ki kynum ki kong, ïa ki pyrsa jong nga baroh na ka jait lyngkot, kiba la duwai kyrpang shisha na ka bynta jong nga miet la bad sngi. Ngi la don ryngkat bad nga, bad shisha nga la ïoh biang ïa kane ka jingkoit jingkhiah lyngba ka jingduwai ka jong ki. Bad ïa phi ki lok ki jor, ki para marjan marpar, kiba ïeit kiba thoh shisha ïa nga, kiba la duwai kyrpang eh na ka bynta jong nga ha kito ki sngi. Ka dei ka jingtrei shitom ka jong phi, ka dei ka jingïasaid lem ka jong phi, ka jingai bor ka jong phi shisha ba nga la ïoh biang ïa kata ka jingkoit jingkhiah. Bad kaba kham kyrpang shuh shuh kaba ma nga kwah ban ong hangne ka jingsngew ka dei ïa ka Nazareth Hospital, ïa i Sister Noreen ba dei administrator, ïa ki sister ba don hangto, ïa ki doktor kiba trei shitom, kyrpang ïa i Doktor Arnab, kumjuh ruh ki nurse baroh kiba la ïeit shisha ïa nga, kiba la sumar sukher ïa nga, kiba la ai ïa nga kata ka mynsiem ba Phadar phin sa koit noh. Kata ka khubor kaba ma nga nga ïoh na ki, ka jingïeit ka jong ki kaba la palat shisha, ba ki la ai ïa nga kane ka lad ba ngan ïoh biang kata ka jingkoit jingkhiah. Ka dei ka jingtrei shitom ka jong ki haduh katta katta. U Blei Trai Kynrad un nang kyrkhu kyrdoh ïa ka hospital ha Nazareth, ïa ka management hi baroh kawei. Naduh kato ka sngi 28 tarik mynstep, kaba ki doktor, ba kiba la shim ïa ki, ba ki la ïohi ïa nga ka lynti kaba long kaba ma haduh katta ba nga ïaid. Hynrei ki khlem duh jingkyrmen, ki la ïarap shisha ïa nga. Naduh kato ka por ha kaba ma nga don emergency, nangto nga leit shapoh ka isolation room, nangto ki rah ïa nga sha ICU, COVID room, nangta nga rah ïa nga sha private A positive, nangta sha private A negative, ba haba kut nga poi biang sha ïing. Haduh mynta nga don ha kamra ba nga sumar sukher ïa lade. Kine ki dei ki jingïeit kiba U Blei Trai Kynrad la ïeit ïa nga haduh katta. Khublei shibun ïa phi naduh katta ka Nazareth Hospital bad ïa phi ki paid jong U Blei kiba la duwai shisha na ka bynta jong nga. Kaba ar kaba ma nga nga ong, hooid nga la ïoh ïa kane ka jingpang naduh ka 21 tarik. Hooid nga la leit ban sumar, ban phah sha doktor, ban duwai, ban ïoh Doktor O P Agarwala, ba la ai nga ki dawai. Haba nga la ïoh ka jyrhoh ka jingshit. Hynrei ka dei ka jingbun kam ka jong nga sha, ngam don por sha ban pyrkhat ïa lade. Hynrei nga la dih ka dawai, hynrei hadien san sngi ruh kam ïarap. Te ka sngi kaba hynriew, doktor u ong ïa nga, Phadar, kaba haba phi leit ban test. Na kata ka daw kein ha ka 28 tarik nga leit sha Nazareth ban test. Ba haba nga la test kein, ki la lap ïa nga ba nga don pneumonia, ba kumjuh ruh ba ma nga nga don ha u COVID, ba nga la ïoh ïa une u khñiang jingpang. Hynrei nga khlem duh jingkyrmen. Kam don kata ka jingtieng hapoh jong nga haba nga don ha ka jingsumar. Nga trei ryngkat bad ki doktor. Shisha nga ïatrei lang bad ki doktor, nga kohnguh ïa ki katba ki ong. Khamtam Doktor Arnab naduh sngi mynnyngkong, Phadar, ngi lah ban trei lang. Lada phi kohnguh ïa ngi, phin sa koit. Ba nga kohnguh shisha ïa ki doktor kat kaba ki ong. Nga kohnguh shisha ïa ki, nga kohnguh shisha ïa ki nurse katba ki leh ma ki katba ki ong ïa ki. Dei na kata ka daw kein nga la ïoh biang ïa ka jingkoit jingkhiah lyngba ka jingkohnguh ka jong nga ïa ki. Ka dawai ka medicine kaba ma ki ki ai nga man ka kynta, ki ai ka dawai. Ba ki sumar sukher shisha ïa nga haduh katta katta. Kaei kaba ma nga shang, kaba ma nga sngewsuk shisha ka dei kata kein. Kaba ma nga nga la don kata ka bor kaba kyrpang. Ka dei ka jingduwai ka jong phi shisha. Ka jingmaïa kaba ïeit kaba kyrpang kaba ma nga nga la ïaleh. Ka don kata ka bor ka jingïaleh ha jong nga. Ka mon ba jwat ka don hapoh jong nga. Ba ka ong ba nga dei ban koit hi, ngam dei ban ïaleh. Kata ka daw nga lah ban thiah pynlup man ka sngi 12 kynta. Ba ngan ïoh bor biang ïa kata ka oxygen. Ba ngan ïoh ban pynhiar mynsiem biang, ngan ïoh bor shisha. Ba dei kata kein kaba la ïarap shisha ïa nga. Ka bor ba myan kaba na shapoh, bad ka bor ba myan na shajrong, ryngkat ka jingsumar jong ki doktor bad ki nurse ha Nazareth Hospital. Te dei na kata ka daw kein kaba ma nga nga la ïoh biang ïa kane ka jingkoit jingkhiah, lyngba kata ka jingïarap ka jong ki doktor, lyngba ki nurse bad ka dawai ka medicine kaba ki doktor ki ai, kaba U Blei Trai Kynrad u la kyrkhu kyrdoh ïa ki, lyngba ka jingïalap rem ka jong ki. Kaba lai kaba ma nga kwah ban ong ïa phi ko hynmen ko para ba ïeit, ba khubor ba. Hooid, ngi hap ban sumar bha ïa lade. Nga kham sumar hooid ïa lade, namar nga bun kam. Hynrei mynta nga la tip hi kumno nga dei ban sumar ïa lade. Haduh mynta nga don ha kamra, nga la ïaid sumar, nga leh ki exercise kaba ki doktor ki la ai nga. Kumjuh ruh mynta nga la nang ïoh bor, kan mih ki sngi ki ïa. Ba kumjuh ruh ha kaba ma nga hi nga kwah ban ong ïa phi ko hynmen ko para, to sumar sukher iwei ïa iwei pat. Sumar bha ïa lade. Deng ki mask, sait ïa la ki jong ki kti, ba kumjuh ruh wat ïa mih palat shane shatai. Hooid lada phi ïoh na ki jingpang ruh wat tieng. Ïaleh. Don ka mon tang mon ba jwat. U Blei u don ryngkat bad phi. Kohnguh ïa ki doktor katba ki ong ïa phi. Kohnguh ïa ki nurse kiba sumar ïa phi. Katno ki doktor ki nurse ki trei shitom sha ba ki kwah ïa ngi ban pynim, ki kwah ïa ngi ban pynkoit noh. Kata ka daw kein mo ngi ruh ngi hap ban trei shitom ryngkat bad ki. Ba ngim dei ban duh jingkyrmen. Wat ju duh jingkyrmen. Namar U Blei u don ryngkat bad ngi. Ka kmie bneng ka don ryngkat bad ngi. Kumba ma nga nga ïoh kata ka jingmad kaba khraw tam, kaba U Blei u la ai ïa nga, kaba ka kmie bneng ka la ïasaid na bynta jong nga, kumjuh ki riewkhuid baroh ki jong ka ïing ka sem sem sylliang, kiba la ïarap ïa nga, la ïasaid na ka bynta jong nga, kumjuh ruh phi ko hynmen ko para ba ïeit, wat tieng. Sumar ïa lade. Bam bha. Wat ju jied ïa ka bam, bam katba phi ïoh. Nangta leh ki exercise kiba ki doktor ki ai, ki la pyni ïa phi, ba kumjuh ruh to sumar sukher iwei ïa iwei pat. To ïarap ba kyrshan iwei ïa iwei pat. Ai ba U Blei Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi, un ri un sumar ïa phi. Man ka sngi, mynta kine ki sngi ruh, nga duwai na ka bynta jong phi. Ba phin koit phin khiah, phin ri phin sumar, ba phin ïoh kata ka mon kaba dap da ka jingïeit ïa U Blei, ka jingngeit kaba skhem, ka jingkyrmen beit tang ha u. Ba kumjuh nga duwai shisha ka jingduwai jingisynei jong U Blei, u rosary na ka bynta jong phi iwei pa iwei, sa shisien nga ai khublei phi iwei pa iwei ïa ka jingkhublei ka jong phi, ïa ka jingduwai ka jingkyrpad ka jong phi iwei pa iwei. Nga ïaid duwai shisha na ka bynta jong phi, nga siew kylliang shisha ïa phi na ka jingduwai ka jong nga, ka mass kaba ma nga nga tyrwa man ka sngi na ka bynta jong phi. Ba kumjuh ruh nga duwai kyrpang eh na ka bynta kiba pang kiba shitom ha ki hospital kiba ïoh ïa une u khñiang jingpang, ba kin ïoh na kata ka jingkoit jingkhiah kaba kham kloi. Ai ba U Blei Trai Kynrad un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi, ai ba ka kmie bneng kan ïasaid da kan ban ri kan sumar ïa phi, kan kurup kan pdiang ïa phi baroh ha ka jingkup kaba ïa phi, kyrpang ïa kine ki sngi kaba ma ngi ngi pynkhreh ïa ka jingwan jong U Mynsiem Bakhuid ha ka sngi U Blei, ba kumjuh ruh ha ka sngi burom jong ka Maria ka Nongrep Khristan ha ka 24 tarik. Nga duwai kyrpang ha U Mynsiem Bakhuid, nga duwai kyrpang ka Mother Trinity, ba kin don ryngkat bad phi ha ka jingim jong phi man ka sngi. Khublei shibun, shi hajar nguh, U Blei Trai Kynrad un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi. Nga nang ïoh, nga ruh nga nang ïoh bor hi ma kan mih ki sngi ki ïa, to ïa duwai shisha na ka bynta jong nga, duwai na ka bynta jong ki baroh. Sa shisien, khublei shibun ko hynmen ko para ba ïeit, ïa ki jingduwai ki jingkyrpad jong phi kiba U Blei Trai u la sngap, ba un nang ïa sngap ruh ïa ki jingduwai jong ngi, un sa kyrpang eh ba ngin lait noh nangne ïa khlam kham kloi. Ai ba U Mynsiem Bakhuid un don ryngkat bad phi, ai ba ka kmie bneng ruh kan ri kan sumar ïa phi. Khublei shibun, shi hajar nguh.